Kahinyo trap Youth Council haka kandai trip jemang arajar arpuar kalali ikendo iu sembut menteri rang ba kejelau ba Preston Tensong ban persajur ki kendon ki bala buat daga harijan panchayat komiti nagbenta ban mino na themetor. U Presiden ke HYC uba Robert Jun Karjarin ulong ba kesorkar kamdei ban pensengap igi jingdawa jangka harijan panchayat komiti. Namar ba kimdei ki belong trai ke jaka themetor. Ndrai ki dei tang kinong tri sorkar. Uli itu bau sembut menteri rang ba kejelau la pentep bagi sorkar kala kentan yagi kendon ki bala bot daga HPC. Mereka sorkar kala penkreak tang man aja kasa asipor neka kuota. Uba Robert Jun Karjaren ulong baga seng HYC kadawa badai ban penbiang jakasa tang ikinong teri sorkar. Om mikitu ki bisu saabian bad kalong ke ke bamla ban pediang baga kam sorkar kan hiar pateng na ukpa ha ukhun. Uni unang ilam kahinyo trap Youth Council ulong bagaseng kamla ban pediang ba baro ki basa themetor kidi kinong tri sorkar. Kumta kan gaseng kan sawat jeng tip ban lap kat nungut ki basa themetor ki badi kinong tri sorkar bat kat nungut ki bamdei pat kinong tri sorkar. Ulong bagaseng ka kwa ban in kong e ka jeng pentri kam ya ka roster system ha ka bede baga jeng thong kam mi kinong tri ha ka Shillong Municipal Board. Namar ka digatnat sorkar bat ya ka jeng thong kam di ban penlong kat kom ka reservation policy. Balara ka jing thong kam kalong kebabian de ban weng kam no ya ki bela sak thong kam. Ban penkria ya ki nong tri jong sarkar basa tu ban be ya ki ban be itu basa bian eviction itu ki illegal settler ka jingkeli kalong ba munu pelong trai gitu ka. Lada pinpet ngingitip bro ba ka government kala dan lupa ka plot ke bamaka kalong trai tu. Ka nadu kisnem ki bala khamslam. Nalor kata haki ni kisnem ki badang sudam ka sarkar ka execute ya ka MOU la ne ka agreement bat sim himamelim ban ong ba ka sarkar kala shimno ya tu wajkan as im himamelim om dei tang ta ka siuru ya pisa ka banga dangam bakla shikrus nalor kata ka donru ka close ka bong ba ka himamelim kan donru ya ka share na ka jingmi da ka batay ya kita ki development activity ha tu ka jaka ti kemut ka shai ba ka sarkar kumbakalong ta kala dei try tu ka jaka ti haba ka sarkar kala dei try ya ka tu jaka kumno gini ki briu ki akum ki try jaka baki dawa ka exchange lan tulan baki dawa exchange bandon kata ka jing ya bujeli kendau lan ni bandon kata ka jing ya bujeli yang ti ka diman ka jongki ngilap baka dei tang ka diman ka bomla ban pediang hai rem kalong persya ya ka jing ya ka jing sungthu jongi ya ka konsep jong ka jing long try lor kendau siap bat ka bomla ban pediang nama beli la da ki pediang yang itu kan wan ra jing hadin pila da baro ki bomde ki try kendau ki la bandawa kendau na sarkar te baro ki beru kindawa ki kasi ki jongi ru ki bun ki bomdon kendau ki don ki nongrep ki bomdon ke cakarep ki don ki kasi jongi ki bakwa ban sengkam lejong ki don caka menbu te kani kan krit ya ka presiden ke bas new hadu kata-kata nalor kata ki nong tri sarkar lada ki don ka hok ban yo kendau don ka hok ban yo ying te baro ada ki phau hajar ngut ki nong tri sarkar ki dawa ya kaju ketikan wanra ka boden haga jelahi barak kowe berkan wara ya ka ta ka presiden ka basniu do kata-kata tina kaliang jongi ngi labu ya ka written objection ba ngi object ya tu jing dawa jong ka jong kitu ki panset komiti bat na kaliang jong u deputy CM u lapan pau ba kebobun ki demand ki jong ki ka government kala kantaj ten re mentapat ka don tang kata ka preparation ya kata ka blueprint ka ba long tang ban ai quarter tang ban ai kuatan ringi la keren sai na kaliang sing ba ka kuataru de ban ai be tek tang itu kinong tri hagi tanat sarkar bat ki public undertaking ki bopher kamdi bandan ka jing ai ying la ni ai jaka ya gitu gibru ke bade ki illegal settler